Chipra Tent House. Ban penriam ye ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Bat shibun kitiar ngi aiwai. Ka Ribhoi Tourism Environmental and Development Forum menta ka sngi lengba jong ki nongkit kam ki bahakmat ki bakentup yau ba aplilat tiuso ubadiu chairman ha ka jing don lang jong samla wan pensuk makri ubadiu organizing secretary ka forum nangta isamla ida wansuk makri ibade iwei nag samla na Ribhoi ibalami bahasa khmat ha ki kam modeling kila penbena bagane ka kenhun kan penlong ya kejing kop thei bhabriu kabalatip kum kamis Ribhoi Tourism Arhajar R4R. Ya ka audition on penlong ha ka santarik ubnai Desember arhajar arphoi ha dorbar hall sajar nongpo bad ya ka final on penlong Hamadan NSCA Stadium ha pahams im nongpo. Ki nong peniat gilai thu ru baga khosnam na kabanta ibara ya ka nam Miss Ribhoi Tourism Arhajar R4R inra ya ka song pisak ba sanpho hajar tengka iban ra ya ka nam first runners up inra ya ka khosnam ka ba laipho hajar tengka bat ibara ya ka nam second runners up inra ya ka song khosnam ka ba khatsan hajar tengka. Nak benta ki jingtip ki ba khambnya ki ba kwa bania simbanta ki la ban phone ha ki number pra henriu lai pra sau san iwei ar lai henriu lane hnyau not san henriu khandai henriu sau iwei bat hnyau not pra san ar hnyau san ar fi baro hoi ki press ki media ki balayawan te ni kwa ban pentip na kaleng ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum gajungi ba hauni usnem arhajar R4R ni long ya ka Miss Ribhoi Tourism 2022 hang ne po nong po kani ka long ka bangin organize na kaliang jong ka forum ka jungi bat ka jaka ban pelong yani ka long po madan pams im ka long outdoor te ka don ru ki kai price ki bangi la penmang na pantai kini ki nong job ka long ki ba job ya kani ka Ribhoi Tourism 2022 ki long kan yo sampo wajar ka wina ka runners up kan yo laipo wajar bat ka second runners up kan yo hasan ajar bat kinyo iki voucher ki jongpi te kata kalong ka ba nakale ka forum jungi ikwa ban pau ko thai manta ka sni ba khamta mi kinong song ki badon ki hapo ka district ka jungi ba kinya wan bani simanta ki kun samlai ki jungi na ka banta ka ne ka Ribhoi Tourism 2022 te nakale ka junga na hot na wer ki kun samla ki badon hapo ka district ka jungi ba kinya wan shakhmat man shimi ka ne ka platform kenang begini yo banta sekui pati platform ki baham seneng ki bala ban compete hapo ka jilla ka jungi bat sabar ka jilla te hangni do ikong ida in batai sepang ki rules and regulation tu kalong ru ba ka jingya lenti ke chwa bangin dap suppose nem jong ni ka forum ka jungi kandam suppose nem hau bunai April amar kata kum ka seng kum ka forum ni pelong swa ya ka ni ka program kaban penpu penping swa bengin jam yo mau mer ban poi ya ka suppose nem kata kalong bangi le kan ino isu benta ki ha ban board renti ha por ba le ek audition ban ha por bengin jit ki begin yo rung sha ka final ki long kumne kaban kong kinong isu benta ki de benong ki badang samla kabar kinong isu benta ki de benong ki ba khatras nem hadu afternoons nem kata kabalai kinong isu benta ki de benong ki nong shishno pura jong ka Shnong Ribhoi district but hakapor audition kidi ban raru yang ka voter ID birth certificate but ka certificate Shnong ban penshisha ya ka jakasa bapura bat kata jungki kabasau kinong shimenta kidi bendon karinyang kaba san food sheneng kabasan kinong shimenta kimdei ban ai ka jingtip kaba bakla shapang jungki ladalap on wengno sindon yaki ban shimenta kaban rew kinong shimenta kidi ban riamda ka denim jeans, white tank top, but ka heels hagas ni auditions, but rangkan ru ki hak pensiya ka by registration ka belong tang aspa ka. But ka bahin yo kinoi shimenta ki hak penra artli kidur ka way ka bajan lane close up but ka way ka bajangai lane full length.